Bapinyo ikikubor bamalagasin sinyo haban subscribe ya kanega channel kanai kutia. Ka isu thamator kadai ka isu ka balas lambha lakan utli isu ki sarkar ke laya kran japang kane ka isu henry kumba kliap kot nagawi kasla shagawi kasla klem i dak ie wat la teng teng i kumba idon jingkermen henry teng teng pat ngi i kumba kisu yele ka ya kane ka isu henry ngi sngotu pat bakane ka de kalenti ka ba ya ka sarkar ru ban yakun wat la nagaliang ka sarkar hakini ki khendiat sngi baladap kala ong ba on sa penkendria no ya kini ki breu sha ki jaka ba ka sarkar kala mang yaki henry nagaliang kini ki breu lengba usketri ka harijan panchayat komiti u gurjit singh ulakran shai badale leru ken omi satya nagani ka jaka henry usembut menteri rangba uba preston tensong ulat her kelai ki da ka ba ong wala da kin ong sa kumno ru henry ka jing penkendria ya kini ki breu kan yai be shakmat nagate ka jaka ulapan pau lengba kilat patai kubor ha ka arp santri uyayong ar hajar ar pulai